Atrai men step men yo snow ya ke tien jonga. Men step ngan pen bet ya la ke jing duai. Hami but ngan up kami. But every time a pip hit duai. Dai ne. Penmelian ya kan itu bahkan dai ke jing keren ke jong pi berupa. Umdai tang pi he ne atrai ai ngang ta trai ai. Haba pi shong ke jing duai pin mat sibun ke jing ke jing ke jong pi ke jing le. Andai fila shong shwa. But ublay men step dai. Pin kan duk mesti bat nur kinum la ben kelam ya pi ma fla ada shong shwa bu nong job men step amen kata ka ka way kam ong mong wan jing em pi ni ba hal nga da doi jing kim juan chu la bakala pi la bakala ki wan ki jing and bring ngim kolon ngim kelam na ma balai ila ada shong shwa bu try but ka way la fi don si sha ka jing dai bat ublay dai bal ada fi kwa si sha bu ublay un pelan ya pi la don ka jing te akhli ya pi pin dan lech ki jaka ki bom don ka presence ka jong blay pin num yo lan Hari la fi don ka jaka baka don ka presence ka jong blay tang ba phila don ru ti teng pi kham doi ru u blay u pelat yang awat dia pi amen imla stang menjan subleng ka wan song utrai men shwa da doi mo se doi kum no shaban thia mo la thai ba ti shaban thia am kran ma su u blay ru la sikuran try ni tot ni try na thai kan thia no ni try dai re u blay u kwa yang awat dia pi bangin song nama ka jing doi ka dai ba pi pikiran yu pa buat ukpa ukuran yang awat dia fi amen kata ka dai ka jing duai pelong ba kam dai ka ba ka jing duai ka mut ba phin le niam ru em ka dai ka jing ukuran ka jong fi bat ukpa fi dan kam ban yo snow ba ukuran ye fi ru amen kini ka dai ka jing si shana man dang ye kran phang kini pat bun le sing yim snow tho plat namar balai yim pat shong than te bu ka ki jat jong trai la fi la shong si shai ki jat jong trai fin sa snow tho ba ka jing duai kalong ka bodan ki briu ni tu fi ki bang ngi duai na ka jaka dai ki baki ki dang mo try ba try gitu kila isi yang gitu kim jukan mau sui mat nga every Sunday shopping is dang ngani ka jaseng ni don shwa ka jing duai prayer and fasting dai di prayer and fasting te kham dunahi dai umda long da fi pat lam so thu fi num kwa hi ban wan de flas so thu fin sawan dai ni am don ki briu li ki ba duai tang da jinja dai ni am da pang khon ni da pang ki bahieng lapang isamla lai ti wat lek kai mai bro siu blai ini lada men pen khia atrai ngan phai din no ong trai phai kan phai wat din ba khmat min lai phiu nu ne ni kum ta ni ong yu blai ti ka jing duai kam dei than ka ba phi pan ti nem ka ha ka ben kong lai ka jing duai ka dei kat nu ba phi kwa ben shong bo pa amen kat nu phi kwa ben kren bat u kat nu phi kwa ben poi no ti por iba la kan de ka nu da ong semanu ru switch off ka phone bu ki sharut shong ban doi tangi doi ba you blai tang dangi kwai ai pulong ba yin tang dangi kwai ai bun ki bro borok kanungan na pinjong pi side doi tora akti arim ju doi bro khat fi side doi to simple fi side doi rakti fi je doi to dan ti senang je doi to milai sai kai fi ban doi ti ka jung doi ki ba fi kran bun kim tre ban doi ki dang mo try hap nang ban doi ri ne dong to doi fi ngam nang ban doi fum dan ka man nang ban doi pi keren bu pa jong pi amen keren yo play kum yu to pa ba it amen pi keren ya u pa ga don kam ga ni ba tai ka ta ga jing duai dai ba pi hap le ko pa jong ni ba kidan ki brief sai lam nem ba ki ba nga men kini ngang phone email ya email man nga phone hello email nga mi so ba te ka idan chadam email ni ba sai smart ikhwai to mo idan chadam ne ngam tip sai tinga phone mi so ba ya keren ngayo so i bi la hello prime ta bang phone la kan roi si ka phone ru ti kam dei ka ta ka bang ami sngo mangai kam dei ke ka connection ti sam ka connection ta ka bathut ba teng teng ka jing em ka jong pi dei bo blei ju ba be nga ba pi ka connection jong ba pi ba u blei ngim don connection ai ba u blei tang podan kam long ATM machine kinyan mo tang podan kam pan bisan u blei tang podan kam nye duai apa dan mapang hayeng te ani duai ba si bat mit Rai ublai ukwa nga ba fi ka jing dai ka ba jan plong ba ban duai ban kret bat u takadang ong wi dan kam ban duai we need to pray more haka family ka jong fi dan kam man shong man duai si family haka jing em haka relationship ka jong i si yang si sem dan kam man shong man duai haki kali shong man duai amen so banya kali try tap daga snam jong me ngang menin ngang shong ka tam ngang perkhat kai ti ba every time mengili seorang dai samon batai fi ka ni man kapor bangili seorang ngitip baik bagi suit ki atak ingi kumnung im julilai ngitip bahkan ni kawai ka snam ko jong Jisu ka protect yang abad ingi
Kung nung atip ikta fikir mau nang baka tin ka jong blay ka ong baka jing kon jong ikam day ka do bat ka snam. Henry against the principalities. Kata ka tin principalities ka bamut udon usiem ukun iem ubarul ya ka tuga jaka. But kidan ki suit ki ba sai pentot bahai ngi. Kini ki singile dang kanu ka ni singam tip balik ki pentot ngatrai. Bagi dan ki men siem ngani thu FM. Tosi motor pina pen jong fi dan pha doi ai bahal. Kong ri lani ka ministry jong i pendoi lang si yai kun jong nga. Pendoi lang lani yai bahiyeng jong nga. Ngi rung si kata jaka ban doi fi mut uksu spek kai. Oh ai e doi kam em pi. Haga klip mat ka bang ngi ong try rap iti kena. Boom. Lawan nasi atak mengite. Film jupar kadi kata. Film ni lek kai si. Lek jeng lek kai buksu. Ngi rung si jaka sa katma. Every time mengi doi ya pi. Every time pi doi ya nu. Pi la lek ban ong ban lek thma ban uksu. Ti pi don kam yela di ban kop dak kita ki jan thma. Amen. Ban puli ka tin ka jong blai ban shong ki jing doi. Kata ka di ka wei ka ba ublai kwa enga ba di pi. Uksui tieng na ya pira ko jing doi ba bayong. Pinalik jeseng balang jengi pira ba teng ka jing doi ni. Mujud ong ra Bible Bible yo kata teng ka jing doi ni. Ublai uksui tieng kita ki beri ki barak ko jing doi. Tieng ya ki beri ki badan kerdan. Nong ri lawan di pastor ri me surut me kamu ri em. Smai ni noru. Re tieng kita ki beri ki bayat man la kasngi ba ublai. Amen. Ublai kwa kum ta ki jing em jong ajong pi. Lada fi don jing dai ba kaniam dai. Pinle tang na lor you'll just pretend. Fiamu na so sorry mo yang ketamo. Masung gini badang long riu niam mat tieng nilai fisalat. Lada fi dang don jing dai ba kaniam fi kwa banle tang na lor. Kwa kit kam. Kwa ban ibala dai. Sakandong pin selek ki kam basir kai pin chupretan tang nakmat. Takadaw sok i kena ba hikai menta ba kindon ka jing dai ba jan ba ublay. Namar ba fi don ka jing dai ka ba jan ba ublay. Sakandong ru pinum le ka ba sniu nama fi tep ba ublay udon ba pi amen. Menta ti bat imei pa ang kai kun jang fi atia ho ni jing tep sni ka kun ngan ru ba ji ta ikla atia. Ru ba ji ka kam tia ba i ka shong marway ba kiksut. Ka shong pe film kinsha. Ka shong pe sendang bro simit. Kisendang ru wat ngong teng kita kisendang ru wat kia ban lom kisendang ru henry haba fidon ke jing dai ke bajan bat ublai dengem film kwa kita pila tep te pin chong marwai ru imei pa phim dan hanjan pi pe ye ka phone dai pi pe ye ka phone kimi i ke fi ong ngam kwa ban pusong si ublai ngau ong bangan long khoi amen kata di ke ba ublai kwa enga bat e pi dai bangin supritan kwa enga ba de pi bangin don ka jing dai ka bajan bat ublai namar ka jing ya lenti ka jong pi bat ublai kam dai manu bala ban mare stat sam hamo kam dai manu bala ban mare stat rejoice stat mare to abes belat kam dai manu bala ban mare kham sekhmat handai ka dai bet kita ka daily walk ban ya man la ka sngi amen kata ba ublai kwa enga ba de pi dai ban la ban mare manu bala ban mare stat hari kata bangin niat berublai man la kasngi ka jing im ka jong fi ngani thu 50 nam ki brio ki bam duai shumut la shai man step ki lani man ne fi ki man step fi khlam duai dai fi dai ki brio ngani thu fi sorry man ong fi du shibun ki jing ku ublai la bu ka to singan ai ki jing ku fi kini ki lat ki tingan ple fi khlam duai fi khlam ya kran beru pa jong fi du shibun ki ai ngalap si sha fi gani ba ka jing duai ka long ka bor si sha dengan keran gumta menta yang idan sing dang subyang yang pat mat ki jing le ki jing em ngim skau tho ni ri dalang ngi mat si sha ki jing ni duai dai ngi skau tho bagi kwa ti bu boleh unjuba padon na pren jong fi don ngani ka jaka namar ka dai bu boleh ujuba ki jing duai jong fi jong amen kata ka ni ka wei ka bu boleh kwa bagi ngin skau tho te plok ba ye ba yang ni tin jong boleh na ka sam ka ba arfusan ka khot ka ba khnai to ni puli lang ni ka por wei ni puli ya mo wei our life he guides the humble. Sengap he guides the humble in what is right. Uya lami kita ki ba pendret ka ba mut ki ba wat you blame man ki ong try kelama mengin yap kelama mengin nang balai ai haduk ka relationship everything te bu ning kong you play sit bani ki brio ka jing em ka jong fifin sai i ka jing kerku ka jong blai pa yang ni siu David wong kum nong ni kani ngadap kran men ka tu a try men step men yo snow ye ka tien jong men step ngan pen bet yala ka jing duai hami bat ngan ap kami skap ha kan tin ke jong play kong no a try men step men yo snow ya ka tin jong ka bubut men step ngam palai ngan pha shwa shme amen
men step ngan pen baik ya lagi jing duai hame men step ngan ikren syawat me bat ngan ap kami sap ketin kasih long tebuk ngerai bat ngan ap kami ka umut ngan ap ba men lam me men pen i kelentia jonga amen kani ka bau boleh ukwa yang ni pelok bait bangingin ne kada ka jing duai kani ka wei ka ba fidan kaman pelupor namar fitip nam ka entertainment ka to no e ka jaka jong jing duai tong ndai ngan nak kali hang ni por bun Instagram na bajing doy ngatip borok khay banak ti Instagram tamam kwa paleranya fi is okay ini am bun ki beri ki pulut por ke entertainment ka tu no e ka jaka jong play tu kum nu ni ibor dan mapang phat doy la doy ka ba doy jam na play kam pulut por bu play apa fi pulut por bu play video mak ki ba udan sangap ki beri ki pulut por ha ba ki beri ba ki perlang kim don ni ai ban le ki shongkai shilor ni ben la da fi dan perlang ki ba kum kita dai sampai kai lah dia piru fila lang ko maki. Semua tu fidan pelok ibalor ni ha. Ni fam tip tu awak ni awak kan. Setangkat nu piru. Fikam bana isyong kri. Oh tip ini boleh ngak keren tu. Fila lang ko maki. Dekat nu tam lah filut puah bu pa jong fi bah benang. Fin salong ko mau. Amen. Fin salong ko mau bandap dekat jing ban kloi ban duai ki wei. Kini kali ko wei ko ba. Boleh kuat yang abat fi. Sim kya ban duai he ke jing im ke jong fi pelok be. What I want replace you ke jing duai ke worship ke jong pi da ki entertainment jong ke pertai. Ka phone bu syarut ngam tangan ni thok fi ai ngoi play. Banga every time banga ki tia ingal bu pe ke phone syarut wat meskir ngaklet teng ngali jing ngak khlam ra phone hiru. Don sisa ki por ba ka phone ke late nai. La yang sesurok ngong ba biet dan phone nai. Ani ki long ki bri hadu ka tai ki long ka phone ka la ba le hadu ka tai ki bri. Ka Bible ko ong nga ba pi bangin sim khia ya ki jing duai. Pero Jisu ang gumdo kani kapuar kani every time bangasay kirani kani. But when you pray, go away by yourself. Haba pi duai let nyok marway. Dala dihi kang ga jing kang ga ying ga jong pi, but duai shu pa u jong pi. Jisu ang haba pi duai. Rong siya kata ka jaka ka ba kendong lani ka jaka ka ba. Kanung na plang jong pi sa don jaka duai hiyeng. Filong rakti. Tawai nganyo wat ngati ar lai sa fi medan jaka duai. Dan jakai ba pisat bu pan duai Jisu ang bu beli ang doang yang kata mau kwa bangin simkhia ya ka jing duai pulang bait Jisu kwa bangin simkhia ya ka jing duai ta ka dau ong haba pi duai le you rong sigi jaka ka mot khang no ka jing khang no na ka phone jong pi khang no ni ki pulok jong pi khang no ni ki ki bawan perthut jong perthai syang bani keren baduk pa ngang kwa kan iba kan rung hanga ba fi dang ilet siyang sisangin sedang naru sibet bangin syong banduai namar habang ngingi duai ngani to hok ifi pulok ba it kali ka bor uji su filap uduai ba si phang ula anja ni sendang ula let ban syong banduai marui dan ka por ka ba snap dan ka por ka ba u ka ketin ka jong play ka ong nung ni pen kala jaru ha kita kisngi ba ula let tangin ya pulilang ing mafisam tia ta wei arlai kala jaru ha kita kisngi ba ulalet nyo shaulum banduai sa subang how try ujisu sim serius mai kajing duai wan banlong brius ni ke pertai dai nem pm ni kata wan banlong brius ni ke pertai bat kum ubri udan kaman layu banduai siapa bat yang nga bat pi wikai bang ngingin duai ba ujisu kil wong nong ni kala jaru kata kasngi ba ulalet nyo shaulum banduai ula saru baru simit ha gajing duai how play kanong na prenjong fifi ju duai baru simit rakti wa jelek ranya dan nem dam nilai na dam la o surak kumar pat mo la ju duai baru simit kanong ba duai anin dan tan rai uji su ong kala jaru hak tagi sngi ba ula let sulum ban duai uji su klan ba ban duai ula let sulum ban nyama kadi ke bu ya kendu ba dukpa. But people lap igini ga way uji su every time si phang uja shalom si phang ula ja marway banduai ba kisnan nga try ha banwa ni u but ka ba phala tip nem ha ba ulet banduai ja yu yo fisio ang wahal sikur kumar sabang ni ka dekat ka ba ka lenong ka ban ri ka dekat ba khat ar ka ang ba ula ja marway banduai ti ngap yu ja yu hadien ba u la duai baro simit pi ang ikwa revival kam suwan kum tu khlam da duai amen pi ang ikwa ban be exui kum no syang duai san minen usui dong 5 minutes. Piang lu na. Bun ngibu ot ngiduai tang dan kam menduai.
em ngidan kamen duai malagi sngi nama kedai ke jeng bam ke jeng em jong ajong pi ke tin ke jong play bangin syong on play ke tin jong play bat ban duai kibun ki beri ki wat play tang dan kam ai ni pet biang ni bau jisu le yu ka pet kalenong ke ban riu dekat ka bakat ar ka ong ula ja baro simit ban duai pada ba ula wan pat nang kita ke jeng duai ja yu kem play ke tin jong play kita ja yu ke tin ke jong play pet ti haba ula hiar arsut lem bat ki ula yeng ha ke jakamadan bat shibun na ki senran jong u bat upat ba belim na du Judea barwo bat na Jerusalem bat na Rod duriau Tyrus bat Sidon ki lawan ban yo snow yo u bat ba un pen khia ru ya ki na ki jingpang jongki snap jai ho bo jisu lawan bro simit ban duai bat ya kita ki besitam na ki men siam bam khot ki men sim khsut ki briu ki ba syate sya khom u la pen khia tiu tau pat ba baro ula persyang ban kita ya u na baka bor ka mikno na u bat ka penkhia yaki baro amen skap jayu aba usyong umlet syong kai bro simit bro pa ulet ban ekran bro pa bat aba uwan ban ekran bro pa ul pendap ya uda ka bor amen bat ong ki briu pa bon hang tai ki balet ki bapang ki lalet ban keta yu jisu bat daki pomot ki briu u jisu da penkhia ka bor ka dau selendat kalong bau syong ha jing duai amen kata ngaku ban keren ke daw selendat ke dai ba usyong he jing duai pila ban i ki briu ki badon ni jing pen snack mo ki briu ki badon ni ke bo ban pen khia pi i ngi let sini stai i jing pen khia ki briu ki ong ti uliak num tai ni kwa lek lang pim la ban le pim tep selendat uliak yu na da syong he jing duai la kini ki worship team hang ni ki bangal trini ki but ngamdan kaman kli ki fi spend time bu tuan ada film spend time da fi wan yang ni ngalatip amen tak ada ulah dah fi pretend baru boleh umla la fi dei ki beri bam syong baru boleh fin wan man ruai hang ni ban keren ban ruai bai la worship film la layak skau batli layak skau bam don jing pen slek don ye nama klem jing pen slek long len ai pulak bai yang awat ifi tak ada ngidan kaman syong hijat ke jong try mar every time bang syong u ai ke ai ke ba ngi ai ke ai ke bang idon ha u bat u ai ke ai ke ba udon hanga bat fi pro pe bat susu ini pet bat nu lokas ke ban riu snap ja yu hadin kini ki kamba ki bu jisu lale dang ja susu ki kamba ki bun ha ki kamba ki dang ja bat ki senran ki lai i ki senan ti i bet ya kapor ki yo i bet ba ulek kamba hadin ka tu kal nang ka ban riu fi ki kamba ki bu jisu dang le ube ki su udang pen khia udang pen jai ko ulai kini senan ki every time ki dan bau jisu man ka por bu pen jai ko ma por ki la ye lenyar namar bakawan ke eryong upen jai ko ya halor yo kini ki kamba bau ukran wong pis ko long pis ko keduriau amen bat kani ki ba pelingo ki senran hadu kata-kata sapa ki senran ki klam keli jisu pila ala ba Bible bagi ong hikai yang ibangin lek kamba fi kanong fi Petros umjong hikai yang ngaban lek kamba Jisu hikai ban lek nu hablek nu tu kim jukeli hikai yang ngaban lek kamba hikai yang ibangin bek su Jisu kim cu ong ta ki start han ma ki ai ba ule selendan ndai ban hikai kata kemudian kam tam ban hipai hikai kelong hikai yang iban duai lawai nama boleh ki yo i ba uni udai ubri ubadoi ki ibu ni uyai duai ke jeng im ke jong udan ke jeng dai ke bajan ba ukpa bat haba uyo i ba kini ba uni udan ke jeng dai ba ukpa udan ye ka bor ba kini ki senan ki start hakim ong hikai ngi ban penjajai ko melek nu Jisu peace hikai ngi bangin lek nu Jisu ban be su lek nu ngasa kel mawon syabam kidan ki priyo hang te po hing kiao jong isti mukhar ki ba ki kena trim tu iwan nasional iwan tray ti ki ong barung ko suit mo kali nyar ngi syate empat IT temui lah dia dak ngat percaya tak poru tempat IT ni doi sih himnang mon doi rumo dan tahu tahu doi tar utha warta itu bungsu lo doi mi de pa mi keteng Jisu doi engam tem utha dia so tar untuk su udah ka asa tha lo gilka di ni isa bagi dan gibor su ki bale dan bon rei umla ban be tang de jing doi pro pe filap ni bagi dan jing doi ki bau Jisu dalai ngasai lap baik ni udah lek ban ni kendu iki briu ki bapang dan ni ki badan kusut sai lap se bu song bu ong sa ulai kendu ti bapang sut ong tu apa sang doi sang amu ko pa please o pelera yang song
Nama ulah ada syang tu buku pati. Ulah beda authority mi. Iya mereka kata. Ulah yang lunjitap Lazarus mi. Bukan doai power peleran please try. I'm berkitan ketisu I am. Sendang mi Lazarus umi dan lunjitap nama balai ulah syang baduh pa. Uyok mat uyok pedang ke borbat kan ni em. Kamdai tangka bangi syukuran lada ka prayer life ke jonga ka jong fi ka baca sya baduh pa. Pin sai i ka bor ke jeng em jong fi.